benta ka si baar Directorate Nailar kinongelam ka New Trip Youth Council Rimuliang Circle kilalet banya kendo yang ke District Medical and Health Officer West Khasi Hills ban pensngau halor ka jingbam biang ki dawai da shin ha ki jaka sumar ha ki PHC bat ki Sub Health Center ha ka than muliang usamla dis star board len wanyang nongelam ba khmat jong ka seng ha ba kran bat ki lat pathai ku bor hadien ba kilami na kamra trekam ulong ba ka seng kala lap ba kidan ki dawai ha ka thup kateng ki badai ban panpoi ha ki PHC bat Sub Health Center Henry kimpoi satya kumta na kaliang jong kaseng kalaha ban shim khia na ka benta ban pensuk ya ki bapang bashitam ha ba kilet ban pha sumar Ni ka New Trip Youth Council matagasngi nilayo ban wan ya kendu ya Madam DMHO ay office trikam jong I ban ya keren ban pensengau halor kini kimat jeng bagan ni kasti bang lapha si halor ki jeng ya kendu ber ki jeng jeng nam jeng ki pajba jeng kadong kathany te po dong rim liang jongi te hadin bang nila ya keren betai seni bang nila pen power ya kini kimat jeng dawa ber ki jeng persengau na kaliang jongi ka seng New Trip Youth Council rim liang circle halor ka jeng bombiang tikna ki dawa ki desien ha ki sub center markum juro ha po PHC te hoj nagling jungi hadin bangila ya keren nagling ki la pen pau ba habaya de baka dawa nang ni na office DMHO kim pesu ndrei nagling jungi kin pintu klar lam bangila ongru ba ini arab ban pintu klar lam khnang ba kinong snong ber kinong pang kinong sya sumar ha te ki hostal laga de hapo PHC laga de hapo CHC laga de haru sub center kang bakin kam sengai habaya de bat kam dawai lada ki dawai ki biang hakte ki jaka sumar da kumta na kaliang jongi hadin bangila ngila budin bha ngilap sisa ba haki sub center wala haki list yang ki dawai ki dawai ki bade bandon haki sub center re haki sub center pada kim don de se ka de kane ka e de se ka de ka jing ko na kaliang jong ka state government ning ba ka health department ki bakli ning ba ka office jong director tengi kwa ban pen pau hang ni ba la gumno ba khnang ba ban lai ka ken ram kumba kala jia ha kini ki singi ki bala le tengi kwa ban benrap ling ba ka ne ka kruak kubor wa ken pha ban pen biang ki dawa ki dasin khnang ba ki nong pang ki nong sya sumar kin yo e jing sumar ka ba paka ba khnang ba kan lai ki ru kanu ga jing ya kan at ko dang ki nong sya sumar ba ki nong sumar tena kaliang jong I ki la kubur ba yang sa sim khelam ban yara ban klar lor kan ni ka benta nang bawan ra ya ka jing baha ba ki jing singan haba ya dei ba ka ko ka khia te ba ka wei ka mat ka ba ning dawaru kalong ba haba ya dei ba ki PHC khamtam ngate hapo aradonga PHC nilalap hakini ki khniat banai ba kaladon ka jing bom mes ngutu jingmut hapreng ki doktor kinong trei ba kumju ber kinong sya sumar kaladon ki jing yan ye kaladon ki jing ya kan ab dan ren kaliang jongi ngela pensngeu hai Madam DMHO khnang ba inla ban penbet je kini ki jing bom mes ngutu ka ni kwa ban wan ra ga jing ya trelang hapreng jong ki doktor hapreng jong kinos ber kumju ru hapreng kinong pang ki ba sya wan sumar khnang ba kan long ba khamtam ki dei ki jaka ki ba kham kendong ki dong ki thang ki jongi kham ki nong sya sumar kin lai je ka jing sya kereng to met da kum ni kum tai kham ba kin yo ya ka jing sengan la ka long ha ka ba sya sumar la ne ha ka ba maki kin sa lej kinu ki jaka ban sya sumar la da kin pha nang te na po PHC si ro kin yo be jaka da ki kentin ki ba sai ba da ka jing sumar ba ka jing pha ka ba penhun ya kinong sya sumar hakte ki hostal ba ka ka wei ka bangi kam sngu tanat ro hadin ba ilayo ban ya keren ba ka jing terang jungi ka seng kalong ba ya kalang pi sub sentar nadu msyang ya sai pensngau ba dei ban pentrikam no ya kate ka ban penda ban pentrikam no ya kate ka sub sentar hante polang pi hendrei na ka liang jong I Madam DMHO ha preng ka jing simkhia ba ka jing stat trikam jong I ila pha ber ila ong hangi bele pen iru ya ka profesor letar ba ila pha sa office jong director ba ya kate ka sub sentar in sa pentrikam no sian hadin anda kilayo ya ikut selaki babiang ning bak office jong director bangi kerparu I lokal ME ba in budin ya kane ka bentah bar ya kane ka city ka profesor letar bala paling bak office trikam jong I Madam DMHO bangi kitbok kiruyang ba kine ki jing dawa ki jongi ba ding ba ka jing pensnga go jongi ba in sim khialam habaya de bar kine ki mat jura